Hapreng ke jingja siat Briew pathar da arngut ki Briew ki bala keno ba ki dei shik pa shikun ha Bondi Beach Sydney kari Australia ha khasau trek nopra ajapsan la pa pur thai ka video ba pen I yo wei Briew bala Kynrup yo wei na pre ki nong siat Briew ka bala shim ba ka dei jing pelaj ki Briew na ka jing siat yap lani mansau ha ka video la pen yo Briew bari adin ki kali ki bayeng bar mare kan san na shadian uwei na ki nong siat Briew mare poi hajan bala Kynrup na rendang jong tei bodang siat bar Knieh rifle balampat hamadan hashabu unpadap kala da tege rifle yau tei Nongsiat kamadian la jing itu spang tei Briew ba tip kerteng kum Ahmed Al Ahmed ubadai Nongdiesoh bala yo jing tep bula mensaw nak jing dei arkuli hapadeng gi khun Long bo Ahmed Al Ahmed dangdan hapadeng gi sha sumar bagari Australia kala shemi u kum Brewslor bat community bo un kwai no shushu la ong bo Ahmed Al Ahmed dan jing tep spang gi tersiat bala ong bo dang ya lenti ha kapor bo la rai ban ya khun yu tei Nongsiat Briew Nakaliang Menteri Rang Badu kori Australia Anthony Albanese ula ajing ro yu Ahmed Al Ahmed bat khot ya u daw rew slur kumban syukdo banak jingcha set pathar gi jai ben rew jiu kori Australia hapadeng gele niam Hanuka ha Bondi Beach da arngut ki Briew la jingte padien baki dei shik pa shikhun hadu khasan ngut kila yam bat arf nai ngut kila mansaw kunthop uwei u khna Lang bau tei kupau sajid agram udai bolasan paus nam karta barulah syasiat yap haki pulit karbau khun jungu nabit agram ubadang arsaus nam karta udan napadeng jing mansau bau dang syak sumar hakawai ke hospital. Oh! Oh mon gros! Ouais mais il y a son pote, il va se faire tirer dessus. Il est trop con le mec qui a l'arme. Pero ¿qué pasó? Sí, vámonos ya. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kata ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya